Ka jingpynbna ya ka Khubor Babha na ka Kospel Ioannis kalanong arpeu dkhot iwe ar hadupra ka jingtep bathylli Dongin duwai lang ya kani kejing duwai, baga kten ublei kan shongne shongsa, ha ka donut, ha ka mensem jongi. Kublei ba isnei, to pensle yanga daw mensem bakhuid jongme, kat ba ngadang pule ya ka kten ke jongme, ai bangan yo sngiau ya ka sur jongme. Kaba pasiaw ha ka mensem jonga. Ay nga ka jing stad, jing shampang, bansaw thu ya ka Khubor Babha ay nga. Ay ba ka ktin ka jongme, kanlong ka jingpynbna ya ka do'nud jonga. Bat ka syarak ya ki kejat jonga. Ay nga ka bor, bantay ya ka jing im jonga, halor ka ktin jongme. Do ay ba ki e baro, kinlong hanga katkum kaktin jongme penkemen yanga haba nga ya sngiaw ya kaktin jongme bad ba nganri kendong yaka kren kotrai nga ka syakri jongme nga snap kublei shibun jisu yuro yeme jisu kakten ublei naga Kospel Bakhuid katkum Ioannis kalanong arpeu dkhot iwe ar hadupra dang step herngap ha kasngining kong jong gatayu katba dang dum ka Maria Magdalena kala lecha ka jingtep bat kala iohi balawengno yaw maukang kala mare siyaw Simon Petrus bat siyaw tau wepat usenran uba ujisu ui kila shimno yaw try na jingtep kala ong bat ngimtip hae kila bu iu kumta u Petrus bat utau wepat usenran kila mi bat kila lecha jingtep baro armut kilaya merelang Henry uto uwepat usenran ulamare kamstet ban ya u Petrus bat ula poineng kong hajintep ula dem bat ulayo i ya kijan linen passenger hangta Henry rung syepo Simon Petrus ula poi hadin bat ula rung bet syepo jintep ulayo i ya ki jain linen passenger bat ya ka jain ka basop ya ka kli ujisu kani kam shem don lang bat ki jain linen penban kala syong kenrong hala ka jaka te uta we pat usenran ubala poining kong ha ka jintep ularung mauru ulayo i bat ulange ka Khubor Babha jong try
Dang step pernah hakasi nengkong jong katayo kat padang du Maria Magdalena kerana cakap jingtep bat kalayu i balawen no ayo mau kang kalau mereka susiman Petrus baca utawe parusadan bagi suye kila shimo yo try na jingtep Barngam tu hai kila boy yo Bentar betul utawe parusadan kilami bagi lale jingtep baru armur kila yang mereka Hari itu wei parusadan orang mereka kamstep bagi Petrus baru lapoin nengkong ha ke jingtep Ulade marulai i dijain dinen pasenjor hamta Henry sen merung hampo Usman Petrus lapoi hadiah berlarung baik-baik sepok jingtep And he went straight into the tomb. Ulai dijain dinen pasenjor bari kejain ke besar ke kriu jisu kene kam sembanang bari dijain dinen pemban kerasong kendrong haraka jaka Te utawe parusadan berlapoy nengkong ha jingtep ularung mauru ulai berulang ngeit And believed. Kajing yero yameko Chris